Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kipulit siat briu, kidang don halaki kam, ong kinong mukro. Hadin ke jingjia syak peniap ya kirang bak sangut hakas nong mukro, kumba lai benai mentabala lej, kinong song snong, jong kas nong mukro, kila penpau ba, wadla ka sorkar Meghalaya, kalabu ya kipulit ban pahara ya kite ki jaka, henrei, karang don hi ka jing seus ir, bat ka jing sengau tim. Laong ba kinong song snong jong kas nong mukro, kila penpau ba hapu snong ki song suk hi henrei don ki por ba ki karbi ne kinong asam ki juwan poi hakane ka jaka ban wan chondur susu kila ong baka sorkar kadai ban bu khambun ki pulit ban pahara hakane ka snong namar menta ki pulit ki ba ap ban pahara ki don tang kumba hnriungut bat kadang don ka jingbom song singan hapu snong po thau ki kerpat ru ya ka sorkar bakan bu khambun yaki outpost hakini ki jaka khanang ban kham singan susu yaki nong lej nongwan kiba lej trei lej kta kiba lej rep lej riang man kasngi ka jing syak peniap ki sangut ka don ka jing singaus ir bat om don uweiru napo ka sinong mukro kiban singau singan haduk menta namar ka jing syak setiap kam dei sajingai bat ka klau henrei ka dei hajan ka sinong hi laban rap kinong song snong jong ka snong mukro kilabu kajing keliru babale haduk menta kito ki pulit ka asam ki ba peniap priu kidang tre bat ki yu iru ba kidang don namar kajing mi hakikot kubor ba ong ba la de ban sospon bat haduk mentaru ya kite ki pulit peniap priu om syempat le kila ong